MDC, ba ka sorkar ym pynmap ko. Ka jingïalehkai, ka jingangnud ka ïong phi, ki khynnah kiba don admission, ka jingangnud ïong i seng balang, kiba em ka jingkitkhlieh. Haduh ban ïalehkai ka. Ngi daw pynman ko ïa ka jingïakhih, lane pynbitar ko ïa i. To our Chief Minister Shri Conrad Sangma, let this be a reminder. Dear Chief Minister Conrad Sangma, how many times will you lie to the people of Meghalaya? How many times? We have been very clear since the very start. Since 15th of September, we have been submitting memorandums and memorandums and memorandums, but we are not getting any assurance from the government. You have been lying to us. It's no point singing summer of 69 in our state. Why? Why the people of Meghalaya is suffering? Solve the problem of Jaintia Hills and the state of Meghalaya as a whole. Then after that, we can sing summer of 69 and enjoy. I wan ki woman ki khon Rangli, khon Doh, khon Swet, wat tang hapoh ka ri ka district yong i, ym ïoh i burim, ym ïoh i puthi. Kwah ong ïa phi, kamnu sñiaw phi, khamtam ïa kine ki tnat department yong ka police, kwah pynsñiaw ïa phi kane. Lada ki khynnah yong i bym ïoh ki burim, ym ïoh ki puthi, ha uwi ka sngi phi ïoh shitom, neibhah i leh da bun ki runar ban ym ïoh ki u lai burim, u lai puthi. Te i kyrpad i kam ki khynnah mut i sngewsih i toh kiwi kiwi khynnah mut ka rau bnai, ka ar bnai ki mut ki dei thoh ki ka hathiar ki. Neibhah kine kiwi kiwi khynnah ba than, kine kiwi kiwi khynnah kane ko wan kine mut ym ïoh ki ïa kata tang ïa ka admission ym ïoh ki. Te mut sha wan u poi ka lawei ki yong ki. Waroh ki khynnah leh do kwah ïa study tik. Te mut naduh ka 15 tarik ong ki, kumno paw bnai ki. Ba sdang ki ïa kane ka issue. Ba u pyntip ki jong sorkar to u dang bun ki khynnah u pynïa admission. Hyntia mynta ni ka sngi ong ki u pynman ïa ka rally mut da ïoh ong ki ïa kata ka message. Ba ong CM to u wan ïa chem ha ki. Ka jingïachem yong i wa Chief Minister ne da ïoh ïachem ïa u ha ki por kiwa lyngkot bha, ha ki por kiwa u bun kam u da u sngewbha program. Na ka liang yong Chief Minister da khana u wa ïa kane ka jingduh admission yong kine ki khynnah um pu em ïoh u ïa ka jingtip yong u, um pu em ïoh u pait leh ïa ki file, hynrei dang sah ka department yong education. Wa na liang yong Chief Minister da pan por, um e por ïa ka shi sngi ar sngi don hi, wa ïoh u pyrkhat, wa ïoh u study ïa kane ka file. Dep da wa ïoh u e ïa phi ïa ka jubab lyngba u Deputy Commissioner. Hynrei hadien wa da wan i na itai na Deputy Commissioner Office, wa da wan i chem ïa u Chief Minister, da pynman ïa ka meeting wa tbian ha i jingïakat ka jingïapynlut jingmut yong i, wa u leh i na i jingkhmat ïa ka kam wa ta u leh i. Hynrei ha kane ka meeting wa u khana ïa phi, wa ïa ki blang i, wa ha kane ka jingïaklam yong i ha ka meeting, wa u e por ïa u Chief Minister wa u jubab u i ha ka sngi Wednesday.